stad kaba ong kumne. Na ka jingim ki riewkhraw ngi sngewthuh ba ngi lah ban kyntiew ïa ka burom ha ka jingim ba dang sah. Nga la rem mynta. Ngam sngew ei, nga sngewthuh ba ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Nga ngam sngewsih. Nga sngewthuh ba lada u nongthaw um pat ailad, lada nga kwah jubor kam long. Hynrei kaei kaba nga don ban rai ban ïathuh ha phi ka long ba ngi dei ban ïaineh ïa kane ka mynsiem ïakhun ka jong ngi. Ka party VPP lane ka party Prah kam dei tang ka party ïakhun election. Kumba la ong i President Rangbah jong ngi Bah Ardent. Ka party Prah lane ka party VPP ka dei ka party kaban ïakhun pyrshah ïa ka bamsap, ïa ka jingleh shiliang khmat, pynrap dyngkhong ïa ka jingduk, kata ka dei ka jingthmu jong ka party. Bad ha kine ki lai snem, bad nangne shakhmat, ngin nang wan ban pynshai ïa phi. Ym dei ba ngi wan tang ha kane ka polling jong phi, ngin pyndep ïa baroh ki shnong, ki 52 tylli ki polling, ban wan ai khublei ïa phi, ïa ki nongthep vote kiba ïeit, ban pynsngewthuh ïa kiba bun. Kata ka dei ka jingthmu jong ngi. Na ka 938 vote kaba don ha kane ka polling Japung, nga ïoh 297. Bad kaei ka history kaba phi la thaw ka long ba naduh mynshuwa, naduh ba ïoh thep vote, ka dei ka ktem jong ki party sing. Hynrei mynta la break ïa ka record. Kane ka dei kaba nga kmen tam. Bad pleng nga pyrkhat ïa lade, ka jingleh ka jong nga, kiba bun ki ai mynsiem ïa nga ba nga la lah ban pynkheiñ ïa ka record. Ka record kaba kam lah shuh ban dam lano lano ruh. Kane ka record kaba phi la ai kam lah shuh ban dam. Na ka jylla ka jong ngi ba ka dei ka sien kaba nyngkong, ka party duk, ha kaba sdang ïa ka party Prah ki ong very poor party ki ong. Party kaba duk tam. Hadien ba la jop saw ngut ki MLA, la pynkylla ïa kawei pat ka kyrteng, very powerful party, ka party kaba don bor tam. Bad mynta phi i, da ka jingshaniah jong phi ki paidbah, da ka jingailad jong phi ki paidbah, naduh MP election nga tharai phim babe ban jied u MP jong ngi. Mynshuwa ki paidbah ki ong ba leh ïa u phah leh ïa u, u Prah um poi sha shaei ruh. Ha parliament un shu shong bam shu ot. Kiba bun ki ong kumta. Phi i mynta kaei ka kam kamram kaba, ka kam kaba u MP jong ngi ruh leh. Baroh kiwei kiwei kim ju ïoh kren. Hynrei u MP jong ngi ïoh ban kren na ka bynta ka jingeh jong ngi paidbah. Kata katai kaba ngi ngi ïoh, kaba ngi ngi jied, nga tharai ka jingjied jong ngi u MP kam long kaba lehnohei. Nangta ka jingjied jong ka Nongkrem constituency, ka jingjied jong ka Mawlai constituency, jong ka Mawryngkneng constituency, bad jong ka North Shillong ïa ki saw ngut ki MLA kam shym long kaba lehnohei. Ma ki ki trei la ka jong ka kam, ki ïakhun, ki ïasaid ha assembly na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah. Bad ka jingjied jong ngi kine ki 17 ngut ki MDC bad phra ngut ha Jaintia kam shym long kaba lehnohei. Kam shym long kaba lehnohei. Tangba mynta dang don tang shi bnai tam, phin sa ïohi ki kam kiba khraw kaba ka party jong ngi ka leh na ka bynta ban wanrah ka jingkylla. La ka dei ka District Council, la dei ka jylla, la dei ha ïa. Te kaei kaba nga kum u nongmihkhmat uba la shim ïa ka rai ban shakri ïa ki paidbah, nga wan ban ong ha phi, khublei shibun paidbah. Khublei shibun, ym tang ïa ki 299 vote, ki nongthep vote. Hynrei nga ong ruh khublei shibun ïa phi ki 938 vote, ki nongthep vote jong ka Japung constituency, polling station. Phi la ai ka jingshaniah, phi la kyrshan, bad kaei kaba nga sngew ban ïathuh sarong ha phi. Ki ong kumne, don kiba ong, kine ki 4997 vote ki dei kiba la ngam jingïeit Prah, ki ong. La kyntait ïa ka 1000, la kyntait ïa ka 500, la kyntait ïa ka 200, la kyntait ïa ka sha saw, ïa ka sha dud, ïa ka doh sniang. Hynrei ki la leh ïa kaba dei. Ngi ïoh ïa kata ka burom. Ki 4997 ngi ïoh ïa kata ka burom. Hato kam dei ka jingsarong ïa ngi? Hato kam dei ka jingsngew sarong ïa ngi ba kiwei ki ong, ani ne ba kyrshan Prah te triem jicha. Thong da pisa u ñiap rei, thong da jaiñ u ñiap rei. Hajan na phi ha kiwei kiwei jaka ki ong kine, ha kane ka election ba la dep ai wei jaiñ kyrshah bad pisa 200. Ki leh kumta kiwei party. Ngi khlem ai CPR. Hynrei ngi la ïoh 4997. Ka dei ka burom jong ngi ki paidbah. Ka dei ka burom jong ka party Prah. kaba sdang nyngkong ba ngi ïoh katne. Mynta ki ong phi te phi la leh ïa kaba dei. Kiba bun ki paidbah haba nga leit sha ki jaka nga la pyrshang ban leit ai khublei ha ïew ha surok ter ter tang ba ngam sngewhun ka mynsiem. Ong ba nga dei ban poi beit shnong ban ai khublei ki paidbah na ka bynta kane ka jingkyrshan ka jong phi. Ngam poi ha ki shnong jong phi, nga la poi tang 68 tylli ki shnong na ka 270 tylli ki shnong hapoh constituency jong ngi. Lada nga poi 100 shnong nga trai 10,000 nga la ïoh. Nga poi tang 68 tylli ki shnong ruh nga ïoh 4,997. Mutdur ma phi, kiwei ha ka shimet shimet nga la kheiñ. Kiwei kiwei ki party ki don da ki phew group. Kawei kawei ka meeting ki poi ki ïaid da ka kali 19 tylli. Lada don 10 group, 90 tylli ki kali ki pyndonkam ban ïalap election. Ka bai Umphniang lada kheiñ 2,000 kawei into ïa u 90 tylli ki poi shi lak 80 tang ka bai Umphniang shimet. Kam dei shuh kaba kai. Ngi marwei nga ïaid ryngkat bad kine ki paralok lada sha kane ka thaiñ nga ïaid lang bad kine ki paralok. Sha Maweit nga ïaid marwei ka bike. Don kiba nga ïaid da ka kjat ruh. Hynrei kaei kaba nga sngew ban ïathuh sarong ha phi, ngi ïoh kata. Ka dei ka jingïeit ka jong phi, ka dei ka jingsngewthuh ka jong phi na ka bynta ka lawei, na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Kumta na ka liang jong nga haba nga wan sha phi, ngam don spah, ngam don pisa, ngam don ksiar, ngam don rupa ban ai ha phi. Hynrei nga ong ïa phi, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Kata kaba nga wan ban ong ha phi. Bad kaei kaba nga buh ïa phi ban pyrkhat. Mynta ngi dang don na ka bynta ban ïakynduh ïa ka MLA election 2028 dei. Ngi mynta ngi don 25. Ngi dang don sa 3 snem. Ha ka jingpyrkhat jong nga ngan ïathuh ïa kata ha phi. Nga tharai nga lada nga dei uba bieit ma kane shi vote shi snem tang nga ïoh. Dei ne em? Lada 3 snem ngi ïoh lai vote. Dei. Lada uwei u ïoh lai vote, lai vote into ïoh 4,997, ha u 2008 ngin ïoh katno? 15,000 tam. Hato kam dei ba ngi la rah thong hangta? Te nga buh ha phi ka mat ban pyrkhat lada phi sngew dei. La kumno kumno ruh, nga, phi, phi dei ban ïoh lai lai vote ha kine ki 3 snem. Lada ngi lah ban ïoh kata nga tharai ym don jingeh shuh ïa ngi ha u 2028. Te ka shong ha phi ban pyrkhat ïa kata, la phi sngew dei ne em. Tang ba kaei kaba nga sngew ban ai ka burom, ka jingïaroh ïa ka polling Japung ka long ba phi la thaw ïa ka history kaba kyrpang hapoh ka Mawshynrut constituency. Phi la thaw ïa ka history kaba kyrpang kaba ym lah shuh ban pyndam. Hynrei ïa kaba nga sngew sarong ka long ba wat lada nga jop re ma kane shi ïoh ban synshar. 17 ngut shi ïoh kata ha te District Council. Man la kine ki snem kiba la dep ngi lah ban pyrkhat, shi thaiñ Japung ki dang bieit. Phi lah ban ong mynta. Hynrei mynta ban rat dyngkhong ïa ka jong bieit, ban rat dyngkhong ïa ka bamsap, ïa ka jong leh shiliang nga tharai ka dei re ka jong pyrkhat bakla. Ka dei ka jong pyrkhat kaba dei. Te kata baroh ki 52 tylli ki polling. Phai khmat re ki polling Japung phi ong. Ani mai start la Japung de phi ong. Dei re ka burom kaba phi ïoh, ka dei kaba nga ïoh. Te phi, ïa hap ban sngew sarong ïa kane ka burom.